kata kawan Engkaya kangen yo Ijin suk yin yo ban ma Kawai bat real kut haneng Kut lei ha uwei lai Real kut na pertekaleng Muram ya meki ai Balang bakrau shitali Kata kapor kajan Jinduai ruman kasmi Atrai jisu towan Tuh kani kapor syaban siok bani pendem lang kecing dua ngan pulih katuna tin kajong ublei ka bangila ban syem na kasiti u abstol pol sekinong rum kalenong kabasan kadkhot kabapra pat kabakhatsan na kasiti u abstol pol seki hebru kasiti u pol seki hebru kalenong kabakhatwe kadkhot kabaningkong bat kumju ru na kasiti u abstol pol seki efsos kalenong kabasau kadkhot kabakhatlai Kikintian kim baong kumne nrei ublei upen ish na ya la kajong kajinge changi hakaba ni danglong ki bapom ukres ulayap ya pri yangi nrei om kum kata kajing rengkang kum taru kalong kata kajing ai namarlada da kata kajing rengkang jong uta uwei kita ki babun kilayap no da kham tam shibun ken kata kajing ai ublei bat kata kajing ai kabada kajing ai kajong uta uwei ubreu uba uji sukres kila roy kerhai sakita ki babun te kata kajing yet kalong kata kajing sos kham ya kita ki ai ya ki bangi kermen kata kajing tenju ya kita ki ai ki bom yo I tat undang yo poi baro sakata kajing long kawe kajong kajing yet bat kajong kajing tip ya ukun ublei hadu kajing long rangba bah hadu kajing theu karan yang kajing dap ukres ya sonik tin jong ublei tong pendam kajing duai Ablay pajing bahab nang sisin pat tribe nyuan bandam red haikis lajat ki bakhoj bat ki bakentang ki jong meken kopa namar kajing bat kajing isnei ka jong meken kopa ka bamila lole melkat ki singi bat ki por jong kajing ka jong ken kopa ya ka bangi long kumne kumbangi long hadu kan ka singi bat ka khlem mat ka ba menta ken ko try ni aingu ya meken ko try namar bila dole melkat yang ni kum ki khun kan thai ken kopa it lang ba jong kan ka tayo hi baro ka we ken kopa ya ka bangi la yo ban rakhe ya ka women's week ken kopa it Try mila dalam rengkat ki komiti baper hakajing pendiat ka jongki ki program baro ken ko pabi bingla yo ban sngap ya kuat ya ki tien ke jong me ken ko pabi ni aingu ya me ken ko papa ko don mar kata ya ka mila dalam rengkat ru yangi ya kan ka sngi na du nem step ken ko pabi ya ka bangil yo ban ya ro ya me na du ki jing seng khna try bi aga jing seng ba sisien ken ko pabi ya ka bangila yo ban sngap ya ka khubor ka ba em ka tien ke jong me ken ko pabi bat kum juru hadu kan ka por bat kan ka mat ka bamenta melaya lami ki kicat ki batulot ki jongi ken kopa banwan kiyo ha kan ka yeng ka bakentang khut ke jong me ken kopa ni aingu ya me tribe it namar ki ki jing bun ki jong me na ka benta ka jing em ka jongi ken kopa bi it ngaduai ru khmat ka jong me kopa bi it kan ka por ya ka ba men long le menkat ko tribe it ham tam ya I chairperson I balong no penjat ha kan ka por ken kopa bi it bain ai me ka met ka bakot bakhya bain la ban penjat be ya kan ka jing seng ka jongi ha kan ka por ka bamenta ken kopa bi it long le menkat ken kopa bi it yang iwe baro ken ko pabi abang iwan ha kan yeng ka jong me ngi don kam sim ka jing trang ya ka bangin yo sngo ya ka ktien ka jong me ken ko pabi ngaduai namar kata ya ka ba men long le menkat ma me ken ko pabi ngaduai ru ken ko pabi ya ka ba men long le menkat ma me ken ko pabi
Naga bentar jong ipastor ken ko pa bi bangi aingu ya me ko pa ya ka bamila dole mengkadi ina do ba imi na yeng ken ko pa bi hakalenti ka bajngai try bi hado ba ila banan poi bat ngi hang ne ken ko pa bi ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong me hapreng jong ikum ki khon ki jong me ken ko pa bi ngi aingu ya me ken ko pa bi namar ka jing isnei ka jong me ken ko pa bi ngaduai try bi ya ka bamilong lem rengkat ma me ipastor ken ko pa bi ho ya try bi ya ka ba insayo ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong me ken ko pa oi ka jing pen kre kalong na ubre unre ninge scam tribe i baki a baro ya ka ba min sa in sa ai hangi ha kan ka por kan long ja ka jing kirku bat kan long da ka jing pen sle ka jong min sem ba khoi ken ko pa bi try ji sub e telong le brang ka dingi ya kan ka por ka jing shakri ka jong ya me ken ko pa ba ngada duai ro ba men long le brang ka dingi iwe baro a tribe ki ba ya don ha kan ka yeng ka ba kan tang khoi ka jong me ken ko pa bi ya ka bangin yo ban pen thli ki donut ki jong ki shipor ken ko pa bi ngin yo ban sngap ya ka e ka ba ka tien ka jong me ka kren hangi ken ko pa bangin yo ban thep hagi dono bat kibin sem ki jong ken ko pa bi hadu bangin dami na kan ji yang ka pantang khot ka jong me ken ko pa om bangin sumi thli ken ko pa bi nre bangin ra ya ka khubor na ka tien ka jong me ken ko pa bangin ya ki sngi ba ki por ki jing im ki jing baro ken ko pa bi da ka bangin yo ban bat ka ktien ka jong me ken ko pa bi ngaduai tribe e ba melong lem rong karu tribe e ya ka balang ka jong hang ne ken ko pa bi kham ta me kino sharai ken ko pa bi ya ka ba kumno kinang la ban ya lam yang ikum ki khun lang brot ki jong me ken ko pa ha ki sngi bat ki por baro tribe e ba ai me bangin don ka jingi e ka jingi long ka we ken ko pa bi ha bangi shakri ya ka kerteng ka ba khot ka jong me ken ko pa bi ngaduai ya ka ba melong lem rong karu tribe e ya kirim peying kristan ha po jong ka balang ka we ken ko pa bi ya ka bin don ka men siem ka jing trang ka jing sliang ya ka ban shakri ya ka mon ka ba khot ka jong me ken ko pa ngaduai ro tribe e ya ka ba melong le berkat ma me tribe e yam ta ki khon ki jong me ha po jong ka balang ken ko pa ki ba don ha preng ki jing pang ki jing shitam ken ko ji subi e ho ngim la ban te bat ban yo i ken ko pa re mi long ublei bala ban yo i na lor ka khet ka jing isnei ka jong me ken ko pa ngaduai na mar kata try ji subi e bada ka kti ka ba don bor ka jong me ka kti ka bala mong ka jong me tribe e to ta ma me ki ken ko pa e bakin yo sngo bakin su thu ya ka jing e ka jong me dei tang ma me bala ban penkan ni ki kita ki jing pang bat kita ki jing shift tam baro ken ko pa bi ngaduai ro tribe e ban long le berangkat ma me ken ko pa ki khon ki jong me tribe e ki mat ha preng ki jing do ki jing kerdo ha bakum ki ne ki sngi ki bangi em ken ko pa ki jing e ki babon ken ko pa dei ai bangin shania tang ha me tribe e nama dei tang ma me bala ban ya rap yang ikum ki khon ki jong me ken ko pa ha preng ki jing hapreng kita ki jing e bat ki jing le ken ko pa inge scam bat nge shania scam ha me ken ko pa bat ngaduai ro try na banta ki khun samla ki long mi ki long pa ki bla yat sakman ona ka sem ka jing ker ka jong me ken ko pa ki bla ban so bhai le de bat ki ki jong ka ne ka prthei ken ko pa bi ki bam kun mau shu ban wan sa ki jing ka jong me ken ko pa ngaduai ka ba me long le mrung kat ki ro pa siao me da ka bor ka jong sem ba khut jong me ken ko pa khna ba ki la ban yo sngo bat ban so thu e ka ta ka jing ko dor jong ka jing e bat ka jing ai e ka jong me ken ko pa tolong lem rengkat ma me ken ko ji suba ko ngaduai ban ngabuti khmat ka jong me ha kan ka por ban ngaduai ro tribe ban long lem rengkat ma me ken ka jing shikri ka jongi kumne na do bangi dang stang hado bangi da yo ban penwai no ya ka ken ko pa to sngo bat to priang ki jing duai jong ka shakri bat lot ka jong me da map no ki jing dunai ba bon ki bal bat si ka mon ka ba khot ka jong me na bai ki ne barong apan ban ngabuti ha kerteng bat thiang tam jong tribe lo nok em jongi jus kres menta bat hado ki arta ki ba bam jikur amen. Ublay unyo ban kerku ya gitu bentana kaktian kecang ublay kabala pensngolang hapdeng jongi bat unang yai kerku ila kejang kasyakri bat ingi wei baro ha kabangil yo manya pendam lang ha ublay ha kejing duai ti ha kadi kapor klam da penslam ngin ya poino ha kawei pat kabenta kata kalong ya kabangin seyo ban lum no ikijing aingu kejongi bat ha kat bang idang lum mi kijing aingu ngin yo ya ka kwaya na ka jing sangken thei de kerpat ya ki khun samla volunteer si ka ba ka jing sangken thei kalajet bakin sobha ban si mi ban lum mi kijing aingu de shwa kata kapor ngin yap teng biang ya ka di kijing shekri kijing yublai kum kijing pankre na ka bentai jongki da ka number jing ruai ka ba ars pa laipon riu bat ars pa sapsau ars pa laipon riu ars pa sapsau bat ndang ila adap ya kedekat kabaar
agar pat ya kilong kmi jang kabalang bakin nang yang no syakmat kenang ba kapor kan keloy usim kasiyan unsan syadon bor kaperthai baro ayu kan ko ngu un penlong lahima keburam kamkor kasen syar kejong ute jiunam kamdu ngini yang lang ngini ruai kat kenamba jeng ruai kab arspa lai pon riu bat arspa sau pusau Usim kasiyon unsen syadon bor kaperthai baro yau kan ko nu un penlong lang ima kaburam kamkor kasen syaka jong ute junam kamdu idang yai yai kmi lenti ya ga jing wan asin jong me ko gan ra idang yai yai kmi lenti ya ga jing wan asin jong me ko gan ra ablay borba jong imeno meno kajing kermen jong ilano lano long long yalam yang ikan pangidang sa kajakan ri jong ikalong bom juja idang yai yai kmi lenti ya kaching wan asin jong me ko gan ra idang yai yai kmi lenti ya kaching wan asin jong me ko gan ra Jisu melawat yang unong weng ubalasak mana kaing ubleng dengan pangim yata mensing jot chonga kasnam mela primi kasnam kodor pa idang yai yai kmi lenti ya kaching wan asin jong me ko gan ra idang yai yai kmi lenti ya kaching wan asin jong me ko gan ra Syake bansak matrai nga sngaw kata Syak rupan pai nami langai Shim do nu chong atrai shimpens kanyaka Pangan yai nun bat me agen rat bapa
Teteha kadi kopor ngasong bae ban kerpat ya i Mr. Yok boarding do ya ka ba im yok ban pan kentang kadi kicing aimu. Tung ini le lang hublay kising doy. A try hublay bukrau budan bor lor baro. Sa sisian pat ken ko try bi hakan no pai jong kan kesngi ke bakrau bat ke bakantang ka jome. Ni wan hai ki slajat ki bakhuat bat ki bakantang ki jome kum ki khun ki ba iet ki blasius pa daka dor ba kesnam ko jome ken ko blay. Bat kham tam e ken ko try kum ki long kame kum ki khun samla kum ki hap ki baren ki blong ki kenthe kin ko try be jong kane ka balang kin ko try hai ki slajat ki bukhut bat bakantang ki jomi ban aingo ban yaro ban penan buram ya ka kerteng ka bukhut bat ka bakantang tam ka jomi namar ka jingle bha ba ka jingle isnai ka jomi kin ko try ya ka jing em ka jong ni iwe pi iwe ni aingo e me kin ko blay ba me la play ya ka lat ya ka lenti ya ka bakum ka jing sang kenthe kin ko try ya la ki la ban pendap kin ko try ya shibun ba ki program ling ba jong kane katayo hi para kwe mlakar khu kin ko try bi ki jingle ki jong ki kin ko try ba ngadwai kin ko blay ba mame kin ko try bi ba men yai penraham kin ko try bi ya ka mensim ka jong ki but a try me I bakum ki khun kin ko try bi ki jong me ha kan ka balang ngidan ya ka jingkit ka bakhya bakta kalong ken ko try bi habaki kershan ken ko try ka balang ha ka jinglong tlat jongki ha ka jingdon bor ka jongki re try bi ni dwai ba me men dan kat bat ki iwe pi we ken ko try bi ilong ka me ilong pa ki khun samla ken ko try ba me men pun ko bor ken ko try habaki ai ka kti ka diang ya ka kti ka mon ka jongki ken ko play kan dan ka jing pen sle ka jomi a try kum ki khun ki jomi ru ki long kame ken ko try ki don ka bendak bakhra ha ka yeng ka sam ken ko try bi ya ka ba kin yalam kin sneng kin pen I ka lenti ki khun ki kti ken ko try ki dan kam ken ko try ya ka jing yalam ka jomi ki dan kam ya ka bor ka jomi ki dan kam ya ka jing start ka jomi ngi I ba kin ki sngi ki dap ki jing e ba ki jing ele ken ko try re try bi ngi skam ken ko try bi ba kum kan ki sngi ki ba ki wan ken ko try ha ba kier khe ya kini kita yo jong ka jingle kamen ka jong ki ken krai ka dei rupan kisni jong ka jing pen thamai bor ka jong me yaki iwe pi iwe ken ko trai ba ki ya na ka wei ka sngi sha wei ka sngi na ka wei ka por na wei snam cho wei snam ken ya ringkat bat ka jing pen thamai bor ka jong me ya ka ba ki la ban beten ken ko trai bi ya ka yeng ka sam jong ki hi bar ko ki la ban ai ka jing kershan ken ko trai bi na ka ban ta ka yeng ka sam jong ki hi bar ko bar kum juru hapo imlang sa lang ken ko try ba me men dan rekat bat ki ken ko try habaki ya chrum shneng habaki le I kam ki jingtoi ki jungki habaki kran ki paramarjan ken ko try bi jungki ki bahayeng bahasam jungki ken kran da ka jing it ka jome ken kran da ka bor ka jome ken kran da ka jingalap ka jome kan dan ken ko try ka ta ka jingki ka jong mun sia mu jome lingwa jungki kini ki long ki sngi ki ba dan ki jingale reipat ki dan ru ki sngi ki dei ru ki sngi yak ba ngatep skam ken ko try ba me men pen ko bor I wei ken ko try be I long keme ki khna samla khna jong ken ka balang ken ko try da ka bor ka ba kensai ka jomi da ka bor jong mun sia mu jomi ken ko blai but a try ha ken ka poru kum ka dak ka jing sngu ken ko try ni wan ban ai ha khma jomi ya kini jing ai ki baret tam ken ko try na ki jing kur khu ki mla the sai halor ka jing em jungi iwe pi we ni dwai ken ko try ba hanglo ban penan kami ki ken ko blai ya ka ba ken dei na ka banta ban peniar ya ka lama ka gospel ka jome ma me men kur khu ken ko try bikin man kar hai ken ko try bi haban penan kami ki kur khu ya ka wei ka khti ka bla no ken ko blai bi ya ka ba ken dap ken biang ha ki jenon kam ju ki bar kur khu ken ko try bi ya ka wei ka khti ka bamla ban no ken ko try ya ka ba mami men kur khu ya ki ya ka ba ken la ban ai kham ba ken ko try ha ki por ban wan pa sak kam ko jome simti ken ko blai bi na ka banta jong ka khuboru ya ka bangi ban yo na usakri jong me ha ken ka por ken ko try nga dwai ya ka ba me men pensle ya ka ba me men play ki score ken ko try bi men play ka men sim but men play ka don mo jing mo ju bar khat jing iwe pi we badan ha ken ka por ken ko try ba ta ka khubor ya ka ban sam ha preng jing ha ken ka por ken ko try bi kan sei ki so ki jong me ken ko try
so ujing try jong umun sim ken ko blay ba nang me sa khmat ab nin ya ken ko try nin yo i ken ko try be ba hoy kadan ke ko phla ha jing ko jong kade nomor a try be ni la yak ban em kat kom ka jing kai naka ktin ka jong me simti ken ko try be yak por dang sa simti ka jing sakri dang sa ni IT kti ki jong me simti ken ko try ka balang hi bara ko ni IT ha ka jing pia jong me ken ko try ba ka jing lam ko jong me kene bro idam ni pan ni ainu ka ko sang ba thiang tam jong try ba no pun be ye jing Jesus Christ amen Ublay unlong ringkat bat girang ba ka ba ilayo ban penkentang ya kani kecing aingu kecing iha kadi kepor bat ngamla ban klem da ai kublay ya kecing sengken thai ka ba hapdeng kecing bun kam kum kilong kemi nrei kilawalam hangi ya kani ka kubor kecing yalap ya tien kecing ublay da kecing ruai ka ba hangi ngap ya kasur kecing ki aku bangi ngap iki kentian ki jongki kalong ka wei na ki kentian ki bayalap yangi aku ka khatru yangi ha ka ni ka janmit ya ka bangin ngap ya ka sur ka jing khat ka jong blai kum ba ka thiam ka ong ka jing thau ka jing dap ren yang hau Jesus Christ te la dangi ngap i ka jing khat kum ba ki long mi ki la ruai ngai bangin long kita ki Kristan ki badap ren yang hau Jesus Christ te ha ka ni ka por ngen sayo no ya ngangit babaro ngilaya apmi lenti bangin yo ngau no ni pastor ya kani ka sub timbi ka balang ka basan hadu ka jingdap ren yang uji sukres pastor nadu ka por ka bapipin ko ngu ya lade bandar ringkat bat ngi kum ka jing sengken thai ha kani ka por ngi pediang so bhai phi ya ka jing lakloi ka jong phi ngam simtep hakano ke jaka ke bagi pastor Isa ringi suntu giwan na station Shalong kalong ke jaka ke becengai Henry im sim letengkai ban yadan ringkat bat ngi hakani ke por ban bet yo sembai ke tien ke jong blai diang sombhai pi pastor ringkat beri parlok jong pi ya ka bapindio ban sam ke ke kubor ke tien ke jong blai hakani ke por hap deng jongi ya kerpat ngi we pi we baro ki bedan hakani ke jaka ya ka bangin pli ke donut ke jengi bangin pli ki skor ke jengi ya ka bangin yo sngaw ke ai ka ba ka tien ke jong blai ke dan bankran hapdeng jengi ha ke por ka kermen ru ba mene ha ke jengi seng ke baningkong ngira yo sibon ke jing kerku ha ka ba yedai ba ke sub tim e ke baong ka jingai Kristan ka badap ren yang hau Jesus Christ map yang warlangam ya dan ringkat bat piru ngangai ba playo sibon ke jing kerku ling ba ilong mi belasam hapdeng jengi ya kaktian ke jong blai dia hari ni ke por ngan saiti pastor ke ban siyo ban kran ni ke benta bat kum kajingan sengin thai lembat ka balang hi baro ka wei ni ai lak lu pi pastor ke por ka pin kran kat kum kajingan lam ke jong mensim dia shwai ke bangin siyo snow no ya kan ke kubor kaktian ke jong blai nai pastor ling ba jong ke sub tim ngin yes no langkum kajing pen kre na ke bentai jong i ya kan nambar jurai ke bacis palai punyo bacis palai busan bat ngada kerpadi pastor ya ke bain saai ke jingpen itu hapdeng jongi namar ngangai bon nangi ngem sim itu i pastor bat ngasania hai ya ke bain pen itu kat ke bama i is ngobet na ke benta ke jong i de tungin yar beteng yang tu jing ruai ke baong pa atrai ya la jing sawa menta da kabor bakrau banyale eka ketien jong me syabu breu umla kan pau yat keleng ding beneng thang kabaman bat jingmeng baro artli ke dekat kabacis pa alai ponyo bat cis pa alai pusan tungin yang lang Kapor bakrau banyale ya kaktin jong me syabu briu umlakan pau ya keleng
ikong chairperson ibayalam ya kani kajing syakri kajong iublay hakani kajan mien I chairperson jong ka GSN kentay ikong secretary bata kinong kitkam jong ka GSN kentay baro kinong kitkam jong ki sub committee ki bapher bat ki dekhot ru hapo jong ka GSN kentay ki pastor la ki don ki teman basan ki balong ki nong syarai jong ka balang ki dekhot jong ka komiti balang ki longkpa ki longkme ki khon samla bat ki hep ki baret baro ki bayadon hakani ka jing syakri lang ka jong yublay hakani ka janmien ngashim yakani ka la bat yakani ka kabu ban ai kublay ya pi baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka badan bortam ka jong utrai bu nong panem jong Jesu Christ ngashim ru yakani ka lat kerpang ban ai kublay Women's Week but Women's Sunday nadu I chairperson jo ka GSN kentay ikong chairperson ibayalam yakani ka jing syakri ka jong yublay I secretary ki nongket kam bat baro ki longkme bat baro ki kentay ki bahapo kani ka balang like se ka jong pi na ai kublay Women's Week but Women's Sunday ya pi baro hakaju hi ka kerteng ka jong utrai bu nong panem jongi Jesu Christ nga penpau ka jing sungu bat nga ai ngu yublay ru hakani ka janmien hakaba ula aya nga ya ka met ka phat ka bashat ka baklan bangan la ban yadon lang bat pi ling ba jong kan ka por bat ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong blay bat nga penpau ya ka jing sungu na ka banta ka GSN kan thei ka jong pi hang ni habalang like se ling ba jo ikong badasuk ling do ba pilakan mau ban aya nga ya kan ka banta ka bakrau kham tam kum hakani ka sngi ka bakerpang ka jong pi ki long kemi bat ki kan thei ban sam mi ka khubor na ka tien ka jong blay kumbala ong da I kong chairperson ni bapanya ya kan ka jing syakri ka jong yublay bangan ai ka tu ka ni ka jing pen itu yelade oi ngalong ubathamai hakani ka balang ka jong pi ngalawan teng hakani ka snong like se sisien bat ka nepat ka de ka sien ka baar ka bangayo banwan nga kerteng pastor bantai borlang deng do bat ngadei nakabalang Presbyterian Mauprem Shillong Rilum Presbytery bat ngisyong isa ha mauyong bat kabalang pat ngidon ha Mauprem kajakatray pat kajonga ngatray lembat ka Shillong Rilum Presbytery ha kalingha ha ka mission kajongka ha Lower Assam kadai hapo ko Krajar district kajaka ka bakerteng ka Gosaigaon bat ka Shillong Rilum Presbytery hi hakato ka jaka ka don ya ka school ka jongka ka baka ai kerteng ya ka Shillong Rilum Presbytery English School bat kani ka school mentang ngidon kumba sauspa laipo tam ngot ki khna ngidon kumba arpu prangot ki teaching staff sa school bat ngidon kumba prangot ki non teaching staff sa school ngidon aduk ka class nursery aduk class 10 bat ngidang don ru hakalenti menta ban penkre ban upgrade ka school syaka higher secondary bat ngatrai hakatu ka school jong ka presbytery kum u principal jong ka Shillong Rilum Presbytery English School ka Shillong Rilum Presbytery ka don ru ya ka mission ka jong ka hangtu bat ya ka bamenta ka don ka tanat balang ka baka ai kerteng ya ka Gosaigaon Presbyterian Branch Church lene ka tanat balang Presbyterian Gosaigaon but kidon katukat ni kidekhot kiba nang tu hi kiba dei kidekhot jong tu ka balang kidon kuma khat pra hadu arphongon but nang ta kidon ru kino hikai nang ni napo Shillong lambat ki yeng kisam ki kon kiti ki jong ki ba ngi jiwan je senglang ha ka tu ka tanat balang but namar kata ngi don da kumnu kumbalai krusan hadu sauphongon ki bia don lang ha ka tu ka tanat balang te namar kata ngakerpan bapin kenau ki jing twai ki jong pi na ka banta ka ni ka school but na ka banta ka mission jong ka Shillong Rilum Presbytery kumapitep hi baka jela Assam kalong ka jela ka ba ban trei kam tam ya ka kam ka jong ublay
But ngim yo ban yalap le se pi hakini ki sngi pila ban don kum ki jia seng yalap pila ban le chatai shabar ban pelong ki jia seng yalap le ni pila ban sam ki track ni pila ban le kum kita ki kam shani te henrei kita kimlong ki ba ngila ban le kam tam hang te hapo jela asam ha ka ba ka sarkar ka long ka ba strict kadu kata ata bat ngimla ban ong ban le shabar ban le ban yalap ban pelong ye ki jia seng ki ba kum ni kum ta ngimla ban long yin long tang mangi hi But let's say that day ban penlong kumi kita kijia seng ke sarkar ke kada kmi tu bah bat kada pej bah bat ngida haban ai ki detail na dong shadong kham tam haban penlong kumi kita kijat jing ya seng but kijat ban riu ki badan hakate ka jaka ki babun nap deng jongki ki dei ki bodo namar ka kukrajar hi ka dei ka hapo jong ka bodolan Kidon ru namar bakadan pat syapang syiti sebakut du jong ke Assam kala jan atat ke Jelang West Bengal kidon ru kiwe kijat ben Rio kum ki Rabha ki Santali ki Adivasi ki Muslim ki Bengali ki Bihari bat kiwe kijat ben Rio ki babun ha ki bayakhle ha katu ke Jaka tinamar kata bakayakhle ke Jaka bayakhle ru kijat ben Rio ke kham bat ke kham shitom shibun bantrei ya ke kam mission Tihan ringim artatien bublay unis ne bandarikan ban nama katanga kerpat bapen ken mau haki jing duai na kabanta kanika kam bublay unis ne ya ka shalori lum presbytery bat ya ka mission ka jongka bangin la ban job ki mensim ki bakordor syaka hima ka jong ublay ti kata kalong katu ka ne ka jing pen itu na kaliang ka jonga na kabanta jongi lang baro Shimru ya kanikalan namar kata ban ai kublay yepi na kaliang jong ka Shillong Rilum Presbytery na ka Mission and Evangelism Committee bat kumjuru na kabalang kabangangadon kabalang Presbyterian mau prem Uni usnam ubamenta ka GSN Kentay Assembly ka labu ya kane ka team na kabanta ka Women's Week bat ka Women's Sunday bat kata ka team ka ong ka jingtho ka jingdap renyeng ha ukres lani ka jingtho ka jingdap renyeng ukres ka bala pensyong nong rem na ka city jing upol ki nong Ephesus ka lenong ka basau ka dekot ka bakhat lai bat ngange scam bahakini gisngi ki por ki bala let ling ba jong ka tayo jong ka jingle kamen ka jong pi nadu bala play ya kani ka week tat hadu kani ka por ka bamenta pilayo shibun ban ya kren pilayo shibun ban ya peliu halor jong kani ka team Kaba ka assembly hi kalabo namta ki GSN Kentay baro ki badan hapo jongka. Bat ka sub team kabala buopat ka sub team e ka ong ka jinget Kristan ka badap renyeng ha ukris. Bat ka GSN Kentay hang ni halak se kalabu yang ya kani ka benta bangan keren ya kani ka sub team B ka baong ka balang ka basan hadu ka jingdap renyeng ukris. Kabalang kabasan hadu ke jingdap renyeng ukres tengin ya pai ublay ke jingduai atrai ublay ukpa jengi ubahabneng ngiwan hakmat ka khet ke ji isne ka jongme hakane ka no pai jong ka ni ka sngi ka bakhut ka bakentang ka jongme ngi ayu ayeme ken ko trai ba mela isne bandaringkan lembat ki GSN Kentay hapo jong ka KJP Assembly baro lingba jong ka ni ka tayo jong ka jingle akmen ka jong ki bat kham tam hadu ka ni ka sngi ka bamenta bat ni aingu kerpang yeme ha ka ni ka janmiet namar ngi ngai scam ba mela darnikat lembat ka GSN Kentay balang Presbyterian nong like se king ko try na do ba makiru kilas dang king ko try ka ni ka tayo jong ka jingle akmen ka jong ki Nginges kamba mela daringkat lembat kiling baki program ki baper ki baki kila yo ling ban jong kani katayo bat kumni atrai ha kani kasngi ke bakerpang kani kasngi women Sunday king go try kasngi ke bangiyo king go try Jesus ban le kemen kasngi king go try Jesus ke bakin sa yo king go try kum ke GSN Kentay ban penkut pat no ru ya kani katayo jong ka jing le kemen ke jong ki ngishu aingu yeme ya ka jing daringkat ke jong me padi ka jing alam ka jong metat hadu kani ka khilmat ka bamenta bat kumni ngi don ha kani ka ying ka bakhut ka bakentang ka jong me king go try bangin yo ban syakri ka kerteng ka jong me bat lingba jong kani ka puar bangin yo ban syashkur
ya ka baka ktien ka jome ka dan ban kran ling ba jong kan ka sop team ha kan ka khlemat king gotrai ngi dwai ba men is nei ban pli ki do not bri ki men sim ki jongi bangin yo sngo king gotrai ka ktien ka jome ba ka ktien ka jome kan yo jaka king gotrai ha ki jingem ki jongi ha ki yeng ki sam ki jongi bat kham ta me ling ba jong kan ka team ba kan ka ktien ka jome kan yo jaka ha ka jiaseng kan thei bat ha ka balang hi baro ko king gotrai Awak ni dua ban isne ban dorikat lembat usyakri ujong me ban pendan kami ukum ka tendong ban pen sawai ka ktien ka jong me sngo atrai kini ki jing dua jing khot kerpan na bangi dem ngingu ipan kini barok teng turai bu no penim jingi uji sukres mentas ka tak bom jukor ru amen ka sop tim hakan ni ka janmet ka ong ka balang ka basan hadu ka jingdap ren yeng ukres kabalang kabasan hadu ka jingdap ren yeng ukres bat habangi pai bat ngipet chakane ka sop tim ki para banget bat ki longme ki kentei hakane ka balang ka jingkeli ka ba mi ka baningkong ka long ka ka balang kata ka jingkeli ka baningkong ka bangingi dei ban sngotu kum ki dekhon jong ka balang bala degi pai bat ngipen ya ka testament ka bathamai la jupendan kam naga por shagapor ya ka wi ka khtin greek bat katan ka khtin ecclesia ban batai shaphang jong ka balang bat ka jingmot jong ka ni ka balang jong ka ni ka khtin ecclesia ka bala pendan kam ha ka testament ka bathamai ka dei kata ka jing yalang ne kata ka jing ya kendo jong ki bangen ka jing yalang ne ka jingya kendo jong ki bangen bat ngila ban mudur ki para banget ngila ban perkhat ha kata ka spa snem ka baningkong kalong ka spa snem ka ba hadu kata ta haba ka balang kadang syusdang bat kidang syusdang ya ka jing syakri kum ka balang bat ha kata ka por om dan ka yeng mani ka ba itnat le se kum ka yeng mani ka ba phi don ha ka ni ka balang hang ni halak se bat le se ki ki yeng mani ki beran ha ki jaka ki bang yu ha ki ni ki por ki ba menta henry ha kata ka por ka jing ya kendu ka shulong ka jing ya kendu lang ha ka yeng jong no re jong no ni ha ka jaka belaya pen bet jong no re jong no bandan ka jing ya kendu lang bandan ka jia seng lang bandan ka jing syakri lang kata ka balang ha kata ka spa snem kham tam ka baningkong but we naki theologian u nong thokot u ba lapau nam u RC Sprout u batai bat u ong ba kata ka ecclesia la ne kata ka balang ka badan ha kata ka por wat hadu kini ki sngi ki por ki ba menta u batai shu shaphang jong kata ban ong ba kata ka balang ki dei ki briu ki belakhot bat ki belapen kerpang da ublei na kane ka perthei ki briu ki belakhot bat ki belapen kerpang da ublei ki belakhot pat na kane ka perthei kum tangis ngau thu ba ka balang kalong ka ba kerpang ka balang kalong ka ba kentang bat ka balang kalong ka ka balakhot da ublei hi bat ka balang ubatai shu uni u briu ni u RC Sprout u ong ba kani ka balang namar kata kam dei re kini ki jing thau ki jing tei le kum ki ying mani bat kum ta ter henry ka balang ki dei kita ki dekhot le ni kita ki briu ki badan hapo jongka bat shu le rengi puli kani ka ktien ka jong blei ki dan ki jing ring dur le ni kita ki images ki jing ring dur ban pen i le ni ban batai shaphang jong kata ka balang bat ngin yap hai bat ngin yap pei katuk ani ki jingring dur bat ka baningkong ka bangakwa ban warlam khmat jongi ka long baka balang ka long kata ka met jong ukres kata ka ka jingring dur ka baningkong baka balang ka long ka met ka jong ukres ladang ngin puli na ka shiti baningkong jo upol ki nong koren ka lenong ka bakhat ar ka khot ka bakhat ar tertel ada phin puli ka tu phin i kumnu bu pol ubatai shaphang jong ka balang bakalong kata ka met jong ukres bat ha kata ka met don ki dekhot ki baper kum ha ka met ka jonga don ki kti don ki kjan don ki khmot bat don ki khmat bat kum ta ter kum juru ha ka balang
ki don ki dekhot ki bapher ki bayat reilang bat kadan ke organization la ni ke jing penyat bet jing penyat renti ha ka balang ban penyat bet ya kita ki a baro ban penyat bet ban penyat renti ya kita ki dekhot ki badan hapo jong kata ka balang nang ta shu ladangin puli na kan ka khtien jo blei na ka shiti jo pol skinong Ephesus kalenong ka basan ka dekhot ka ba arku bat arku lai hang ni upol uan ra bat uringdor ya ka balang kum kata kanong let kurim uringdor ya ka balang kum kata kanong let kurim dang menengi dang dep roi gitu ka jing roi bangi dang yai am ngiyai kmi lenti ka balang ngi ap ya kata ka jingwan jong trai ma balik ka balang kadai ka ban let kurim bat hang ni ka ka ba ukupol ukwa banwan ra ka dur ka long ka jing ya long teli ka jing ya long ka wei ha ka balang kata kadai ka ba upol ukwa banwan ra ba ha ka balang kadai bandan ka jing ya teli ha ka balang kadai bandan ka jing ya long ka wei kadai bandan ka jing sngo thu jing mot ha ka balang jong utrai bu nong penem jong Jesus Christ ka balai bat ka bakhadu ka bangakwa banwan ra ka jing ring dur ka long baka balang ru ka long ka temple ka jong ublei ka balang ru ka long ka temple ka jong ublei bat manga bat mapi ngilong ki dekhot ki jong ka darangin puli ka shiti baningkong jong Petros ka lenong ka baar ka dekhot ka basan kaya thu bat kabatai syapang jong kane bat kaya thu baha kata ka balang manga bat mapi ngilong kita ki mau ki baim ha kata ka balang ki stones living stones ha kata ka balang ngilong kita ki mau ki baim bat ha kata ka balang pan udon uwe umau dong ubolong hakli lani uta chief cornerstone jong kata ka balang umau dong ubahakli bat uta ulong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ manga bat mapiru ngidon ka benta u Christ ulong khli jong ka balang manga bat mapiru ngidon ka benta ha kata ka balang bat ngis ngotu namar kata baka balang kala sedang ha kata ka spa snem ka banengkong habaki apostol kilas dang ban sapret ya ka gospel ka utrai bu nong penem jongi u Jesus Christ bat nadu kita kipuar kalayat ter lingba jo ki spa snem ki babun lingba jo ki jingya lenti ki babun mat ka balang kalong kumni kumba kalong menta ki para bangen kanika team ka bala bu ha kanika snem ka bamenta la pensyong nong rem yaka na kanika shiti jo upol chki nong Ephesus bat namar kata habangannya keren sapang jong ka balang akwa ru bangin le ya ka case study kendiat ha kan ka janmet ha bangin ya phai bat ngin ya pet hot ya kan ka sub team bat ngin ya phai bat ngin ya pet ru ya kan ka balang Ephesus ka badan ha kata ka por bat kendiat e sapang jong kan ka snong Ephesus kan ka snong ka long ka badan hapo Asia Minor ha ka ba menta la khot la ne la ai ka teng ka kum ka Turkey bat ka long ka rut nong ha ka ba ka khai ka pateng ka long ka ba yar ba kham ta me ha ki singi ki por ki ba upol udang don ha ka ni ka perthei ka balang Ephesus la ni ka ta ka snong Ephesus ka long ka snong ha ka ba ka khai ka pateng ka yar ba hadu kata-kata bat namar kata ha ba ka don ka khai ka pateng is ngau thu ba don ki bun ki bri ki ba wan bat bun ki bri ki balet bandrung ban mi ha kata ka snong bat ha kata ka snong don chibun ru ki temple ki bapher jong ki ni ki Greek ba ki bu ban mani na ka benta ki blei ki bapher nama kata ka jing mani blei thau ka jur ba ha kata ka snong bat ru kata ka snong ka long ka snong ha ka ba ki babun baru ki banang ki bastat ba hadu kata ka dei sapang jong kata ka snong bat ha ka ni ka snong ka bakum kata upol ulalet banjalap ya ka gospel ha ka jinglet missionary ka jong u mau upol udan katu ka ni ki jinglet yalap missionary bat ha ka sien ka maar bu ulet banjalap ya ka gospel ulapoi ha ka ni ka snong bat ulayalap ya ka gospel ngila ban ui bat pule na ka nakikap
Naga kitab ki kam ki apostol ke lenong ke bakat pra ke kot ke bakat kenai ter bat upol laong ba ulalej hakani ke snong na kumno kumno hakisnem khatsan hado arpo hadin ju kris ban lej ban yalam ke gospel bat haba ladon hangta kita ki Kristen ki layakan du ning kong haka ying jong kata kawi ke long kemi bat kata ke long kemi ke kerteng ke pris kila bat lembat utunga jong ka wakwila kini kila long kita kinong yalam jong kata kabalang hangta pasas kiba pet kiba kemi kiba jengo nak banta kata kabalang hangta hang ningi ya kaneka ka priskila kabalong ka kentei kabalong ka long kemi kabalong ka nong yalam jong kata kabalang hangta pasas nangta upol habula don hakata kabalang ulatrei bat ula penshitom yaladi hadu kumba arsnem ban yalap ya ka gospel tat hadu bunda tungpat suwe pat u nong yalam lani utau nong sharai uban wan nadin jong u bat utau de usamla Timothy bat upol hadin ba ula ina ya kata kabalang bat ya kata ka jaka ya kata ka shnong ban lepat shkiwe kwe ki shnong ban yalap de ka gospel ulabu yu Timothy banlong unong pen jong kata kabalang hangta ladang in pai ban ngin pet syakani ka sop team ka ong kabalang kabasan hadu ka jingdap ren yeng ukres kabalang kabasan namar katang ngis ngotu baha kabalang kawei na ki jingdon kam kalong ba kabalang kadei bansan kabalang kadai bansan growth kabalang kadai ban he bansan ha ki ki ba kenjamen sim om tang ha ka jingbun briu henry kham tam ha ki ki ba kenjamen sim bat namar kata kumnu kabalang kan he kan san kabaning kong kabalang kan he kan san dei ha ba ki dhot ki badan hapo jong ka manga bat mapi ki bolong ki dhot jong kabalang ki balong kita ki mau hapo jong kata ka balang ngi he ngi san ha ka jingem ka jongi ka ba man lagas ngi dei hangta ba ka balang ru kan he kan san ngi dei ban he ban san ha ka jinget ka jongi ngai scam pile keren ya ka sop team ka ba ka menne ka jinget kristan ka ba dapren yang hu kris ka ba thau ya ka jinget ka jongi shimet haba ma mangabat mapi ngi he ngi san ha ka jinget ka jongi ngi he ngi san ha ka jinglong mensim ka jongi ka balang ru ka he ka san bat kanang kiu shaprang ha ki e baro nang ta shu ka balang ka he ka san haba ki dekhot bat ki shnat ki badon hapo jong ka balang ki trei bat ki pendep yala ka jong ka kamram haka balang ki dan ki shnat ki babun bat ki jingtrei ki babun hoi kadan ka balang nang ta le si ki dan ki Sunday school ki dan ki jiaseng yeng nang ta kumta terter bat habang ya keren shaphang jong ka jiaseng kentei ru kadan ka organization ki dan ki shnat ki bapher ki batrei ki kadan ka jiaseng kentei bat le si ki dan sa ki temperance subcommittee ki yalap subcommittee ki hospital subcommittee ki khawkham subcommittee ki Bible society subcommittee ki bapher kumno ka balang kanang ya nang san kanang he nang san dei haba kini ki shnat lani kini ki badan hapo jong ka balang ki dekhot ru ki badan hapo jong ka balang ki pendap yala ka jong ka kamram ngim dei banong o kata te kadai ka kam jong ki temen basan o kata te kadai manga bat maphiru ngidan ka benta ha ka balang ndei tambangin ong bansuan jeseng ngidat la ka jong ka benta ha ka balang hi baro kawei nang tang shu ka balang kanang he nang sanru dei haba ka balang kanang multiply mo kanang sin kanang roy kanang bun shu but yang kani ka balang kanang he nang san da ka ba yalap ya ka gospel shakiwe gi bampat shimla tip ki bampat shimla pediang utrai ngiru nakaliang jo ka shilong rilum presbytery ngi kwa bakanang he nang san ka balang dei nama kata sadan ka mission field wat shadu shi shadakhar banang yalam ya ka gospel banang penhe pensan ya ka balang ka he ka san
day haba yalap ya ka gospel haba ki mensim ki bakoror kinang wan shu ka jing pediang ke jongki yu Jesus Christ kinang wan shu ka balang kanang he kanang san bat ka balang kanang he kanang san ru day haba ka balang ka yeng scam ha ki nongrim jong ka jing hikai jongka ka balang kanang he nang san haba ka yeng scam ha ki nongrim jong ki jing hikai ki jongka ngi kum ka balang Presbyterian ngi don ya la ki jong ki jing hikai ki jongi ki jing hikai tenrai jong ka balang Presbyterian ka jongi bar ka balang kanang he nang san de haba ki ni ki jing hikai jong ka balang ka jongi ki nang so thiet hapi ki nang so thiet hanga ngi nang snow thu shu syapang ka balang ka jongi kumno ka trikam kumno ka ya kumno ka yeng kumno ka ya le haka jing ya lenti ka jongka nginang snow thu bat haba ngilong kumta ka balang kanang he kanang san shu bat kanang scam shu ha kata kanong rem ka jongka bat ngi snow thu ki para banget haba ka balang kala ya kala he kala san kala nang ya le se he ki sngi kerta ki jongka ka eipat ka badan kam na ka banta ka balang habala yat habala he habala san habala kata ka jingya lenti ka jongka saka weipat ka jingdan kam na ka banta ka balang ka long badan kam pat bantau ya kata ka jingsan jong ka balang kata de bakani ka sop team ka keren dan kam pat bantau ya kata ka jinglong jong kata ka balang dan kam bantau ya kata ka jingsan jong kata ka balang ngi don kam bantau balai don kam bantau ka jubab kalong bantip haai ba ka balang ka don lani bantip haai ba pipi don ha ka jingya day bat ukris bantip haai ka jingya day ka jong pipi don kam tam bat ukris lani ka balang ka don laki jong ki jing thau ki jong ka le se ha ki kam ki jong ka ki babun kin don ba laki jong ki jing thau ha kita ki e baro ka balang habangi he ngi san mo ka jing em ka jongi ka baman la ka sngi manga ngadon hang ti school bat ngin haban ai ka jing thau jong ki khana school ki jongi ru ha school ngin haban pendap ki form ki bangi haban pendap ki tu ki judais bat kum ta ter la ki batri ha school pitep hai ka tangin haban ai wat ka jing khia ju ki khana kat nu ki khia men chem snem kat nu ki khiam tau snem kat nu ka kiu kat nu ka hiar ka jing jrong ka jong ki ka jing khia ka jong ki bat kum ta ter haban ai ka jing thau baka sarkar ka kwa bantip ka nu ki nang san kita ki khana ki badan na ka school kata kalong na ka banta ka met ka jongi badan kamru namar kata bantau ya ka mensim ka jonga bat ya ka mensim ka jongki hai bangi don kham tam me ka jinga day ka jongi bat ukris kum bangala ong bangai la dia tengah don school ngolong kumono hi kai school bat na ka por sa ka por ngi judon bat ngi ju penyele yaki exam bat habangi penyele yaki exam ka jing temu kolong bantau ya ka jing tip jong u la ni ka khana ka nu ki tip kham tam e habala deb ban hi kai la deb ban batai la deb ban pen sngo thu yaki ban thau pat kat nu ki tip kat nu ki sngo thu kat nu ki nang na ka tu ka bala deb ban batai ki ngidon ki exam bat ki test ki ba pher bat kalong kum juru na ka benta ka jing em ka jongi bat kham tam e ru ha ka ba kenjaman siem ngidon kam ban evaluate ngidon kam ban thau ya ka jing em ngidon kam ban thau wat ya ka balang ru kum ju hai ka yeng ka balang ka jongi bat namar kata habangi phai bat ngi pen kanika team ha kanika janmet ngi sngo thu ba habangi ong badan kam ban thau mo la dangi le shayo shahat lani shanu habangi ong ban le thiet ya kanu ka jing thiet dadan kam ban thau ya ta ka jing thiet le singi thiet yu khau ngi thiet yu piat ngi thiet ka shini dan kam ban thau ngi ong ngi le ngi ong ai shini shikilo bat shatai shiliang labu ya ka shini bat shani shiliang pat labu ya umau kilo ban thau ya ka tu ka jing khia jong ka to ka shini ne ka jing khia ju khau ne ka jing khia ju piat ju phan badan lani bangi ngi kwa ban thiet dan kam bat hang ni shiliang pat
don kata ka skill lani don kata ka measurement don kata ka katara bangingi tau na ka banta jong kita ki bangingi ko bantiet bat kanika team ha kanika sub team ha kanika janmiet ka ayatu bat ka ong yang bat yapi ba kata katara ka badai bantau ya ka balang ba kata katara ka badai bantau ya ka jiaseng kentai ba kata katara ka badai bantau ka jilong mensim ka jonga bat jong pi day uji sukres ka jingdap rendieng uji sukres hatu ukres namar kata udon ne em haki balang ki jonga ba ki joki udon ne em ulong ne em khli joka balang ulong ne em khli joka jiaseng kentai kata ka jubab ka bangi ni dei ban ai namar kata kani ka team bat kani ka sub team ha kani ka janmiet habangi phai bat ngi pet shaka habangi snow thu ba ukres ulong uta bangi ni hab ban yabe haba ukres ulong ta ba habangi hab ban yale ban long kumau dei hang ta bangi snow thu bangi dei ban phai be sha utrai bat unong panim jangi Jesus Christ ngire ban phai shaka jinglong ki ba udan bat ka balang namar kata ka ban kup yakini ki jinglong ki jo utrai bu unong panim jangi Jesus Christ Jesus Christ udan yela ka jong ka jingyo I ka jong ya ka balang Jesus Christ udan yela ka jong ka jingyo I ka jong haba upai bu pet shanga bat shapi bat ngakwa namar kata ban yalam jingmut yangi ka dengan janmet bangin kam su thu shu ya ka dengan sub team ka ka ba ukris yo I haba upai bu upet shaka balang bat kata kalong ka bangila ban shem na ka ni hi ka ju ka shiti ju upol shaki nong Ephesus kalenong kabasan kadekot arpusan kumtu terter kabaningkong haba ngipai bat nyakran sepang ke jingya dei jo ukres bat kabalang ka jingya I jo ukres ya kabalang ukres uiet ya kabalang bat uit ya lade na kabenta jongka ukres uiet ya kabalang bat uit ya lade na kabenta jongka kaktian jo ublei nakanika shiti jong upol siginong Ephesus kalenong kabasan kadekot kumtu terter nadu arpu terter lada pin puli pin syam yakani kadekot kaba arpu saw ko ong Henry kumba kata kabalang kapen hapo yaladi ha ukres kumtaru kikente kin yo kin le haki tengah jongki haki baro kishinrang tu it yalaki tengah kumba ukres ru ula ya kabalang bat ula no yalade na kabenta jongka ukres ya kabalang bat yalade na kabenta jongka kata kadai ka jingyo I bat kata kadai ka jing sngo thu ka jong ukres na kabenta jongka balang ulet keu halor joka dingna halum kalbari na kabenta jong kabalang kata kadai ka ba ngila ban sngo thu ka ka ba upol ukwa ban yathu ban batai lingba jong kan ka khon shu ladangin puli shapang jong kan ka jingyo I bat ka jingle jo ukres na kabenta jong ka balang ukres tang ba uit tang ba uit ladin na kabenta ka balang ukres upen khoj ru ya ka balang ka khot ka ba arpun riu ka ong ba un yo pen khoj ya ka haba ula sat ya ka da ka jingsat ka da ka ktien ukres tang ba uit ya ka balang tang ba uit ladin na kabenta ka balang hanri ukres ru upen khoj ya kabalang ukres upen khoj yala kabalang kata kadai ka jingyo I bat kata kadai ka jingsul thu ka ba upol kwa banwanra shapang jong kabalang nangta shu kabalai ka ba upol kwa banwanra ka jingsul thu bat ka jingyo I ka ukres na bata jong kabalang kalong ba ukres upen kre ru ya kabalang upen bet pen biang yaka upen kre yaka ba kan long ka ba klem to bria ka khot ka ba ar pu nyau ka ong ba on de yo pen yeng ka hakmat haladi hi ka balang ka ba dan burom ka bam dan ka ba tho bria lani ka ba sti lani ka ka ba kum kita
Henry bahkan yok long ke bakuy bat ke baklem jing duna kata kadai ke jing yui kata kadai ke jing le ke jong Chris na ka benta ka balang upen bet pen biang yaka upen kre yaka kumbanga ong benginang dep roai men henne u Chris haba ulong ukli jong ka balang u e yaka u IT yalade na ka benta jong ka upen ku yaka bat upen kre yanga bat yapi ki balong ki hot jong ka balang kham tam e na ka benta kata ka jingwan ka jong u ka balang nadu bala seng ha ki sngi ki por ki apostol kala de ban yat lingba ki lenti ki babun bat kala nang kiu kala nang man roi kham tam e ha ka jing shakri ki jong ka bat kum juru ka jeseng kentai kala nang kiu kala nang roi nadu bakala wan kham tam e shakini kiri khasi ba et ki jongi nadu ka longmi ka kentai Kristan ka baningkong e ka nabon khasauyan ka balapan baptis ka ka khanriu tarik ujulai khat pras pa saupu pra bat kum ta ter ki we ki longmi kum ka sara dingdo bat ki ki bala long kita ki nong seng ki bala long kita ki nong yalam jong ka jieseng kentai nadu kata ka por balawan ka balang lawan ka gospel shani shangi ka jieseng kentai ru kala nang yat ha ka jing shakri ka jongka bat naman kata kadai nakabanta jonga ba jongpi kadai namta ka jieseng kentai hangni habalang presbyterian like se bapin pet pat yelade bapin examine yelade bapin evaluate yelade bapin kami pin jungo pin pet yelade ban kami tu bah ha kata ka jingade ka jongpi kata ka jingsan ka jongpi kata ka jingtre ka jongpi bat ka jingya lap ka jongpi you try ba unong penem jongi u Jesus Christ ki para banget ni em hakini ki sngi ki por ki ba menta ka balang hakini ki sngi ki por ki ba menta ngi dei ban jai kmi yalade ban jai pet ngor yalade ban jai pet benya yalade ban is examine kum ngalong ban evaluate wat ka balang ru ya ka jing trai ka jongi ya ki jingle ki jongi bat kum ju ru ya ki kam ki jongi la ki long ne em ki ba yadei bat kamon ka jong blai ki para banget don ka wei ka sien ka bangang ayo banya shongkai bat ki para pastor bat ki para shakri ki baya trailang ka kam ka jong blai bat iyo banya kran kam tam e ki balang ha ki ni ki sngi ki por ki ba menta ha ka ba ngamtip sha phi sha ne kam sha kan dong te hendrai sha te shangi sha sorti ki bun ha ki balang ki ba mi ki balang ki ba thamai ki kerteng ki ba ngaru ngam letip ki ba bun ba hadu kata ta ki ba mi kham tam me ha ki ni ki sngi ki por ki ba menta par ha ta ka jinga kran ka jongi ngi ya phliu bat ka we na ki jingmut ki ba mi ka long ba ki balang ki la mi ki roi hadu ka ta ha ki ni ki sngi ki por ki ba menta ki mi hang ni hang tai bat kom ta ter ha ka ba ki balang ki la shulong tang ki jaka ban le business jongno re jongno ha ka ba ya kita ki ba ki para bangi ki wanra la mentoi dano re dano bat karung syakapla jongno re jongno kita di sngi ki por ki bangi em menta ka balang haban jeng hapdeng jong kita ki baro hapdeng jong kita ki jingya shem bat hapdeng jong kita ki jingya kendo namar kata ka jingya lenti jong ka balang klempep nado kata ka spas nem ka baningkong habakala ya lenti kin shem ki jingya bat ki jingya le le sila dengan keli ya kinong ya lam jong ka jieseng kentei ya kinong ya lam jong ka balang hane halak se runga ngai skema pisha niru pidan ya laki jong ki jingsham pidan ya laki jong ki jingle pidan ya laki jong ki jingya kendo haka balang haka jieseng kentei ru komjo bat kumbangala ong men henne bah bangin pej kan ka subject ya kan ka team sub team kan ka janmien ngin ya phai ba ngin ya pej ru ya kan ka balang ha episas kan ka balang ha episas ru kamat ya ki jing kamat ki jing le bat kamat ya ki jing tenjo dei namar kata ladap hin puli hadin le si ladap hi yo por ban puli ya ka shiti jo pol ki nong episas
Puli susu ya ka shiti jo upol su Timothy ka baningkong bat ka baar upol utho yu Timothy ha po budang dan hang tu kham tam bayadei bat kita ki jing ki ba kata ka balang Efesus ka mat ha ka tu ka por bat ubatai ha kitu ki shiti baningkong bat baar Timothy upol ubatai yu Timothy kumno bu dei ban le hapdeng jong kita ki jing mat hapdeng jong kita ki jing ya lenti hapdeng jong kita ki jing baka balang ka ye kantu upol upatai u Timothy ha katoka ha kita ki shiti baro arteli bat namar kata ka wei naki ladengin puli ka wei naki jing ba ka balang ha Efesus kalaman kalong ba kilami kita ki jing hikai ki babakla ki mi ki jing hikai ki babakla Bata kilami kita ki brio mo ki bakam start kumangis ngothu ha kita ki por ki Greek kilong ki ba start bat ki ba champang hado kata ta lada phin puli ye ki kot ki ba pher phin shamba ki balap ningkong ye ki kham tam khan ki perthei hi baro ko we ki ba bon na preng jungki ki Greek Tena makatang isngo tu baki Greek kilong kiba start hado tata baki babuna blang juki ki don hak tu ka jaka bat ki wan ra kum ya kata ka jing hikai ha ka balang ban pen pau ba ka jing start brio ka kham krau ban ya ki jing hikai ki nagan ni ka htien ka ju blai bat kum kata ka jing hikai ka yo ban rong ha ka balang ki ong ya ka gnosticism nang ta shu ka don ru ka jing kham tam ban sinshar ya ka balang Mo kumbu Timothy udah long tang usamla bola let syaka taka balang ban kmi ban peit ban jengo bat hal ngisngo thu bale si ki dan ki bala kham san bat namar kata ka dan ka jing shibun yu Timothy ban sinshar ban peit ban kmi ban jengo eta ka balang bat upol uhikai hakini ki shiti yu kumno bo on sinshar bat kumno ban penyat kham tam ya ki kam jong ka balang Ki para banget ki jing ngisngo thu ka balang Efesus ka laman ha kita ki por bat kadang ya bat ngi ha kita ki si ki por ki ba mentaro ngimat ya la ki jong ki jing wat chatai sha sorung in the yo ban ya kren ya ki temen basan ki pastor ki ba per la ki jong ki balang la ki jong ki jing lenti la ki jong ki jing le isi ka jia sang kan thai ka jong phi ru hang ne ha ka jing lenti ka jong phi pin dan ye la ki jong ki jing shem pin dan ye la ki jong ki jing mat bat pin dan ye la ki jong ki jing ki ba phi pin shem ha ka jing lenti ka jong phi kum ka jia sang kan thai bat namar kata ha ba ki jing ki wan ka jing kali na ka benta ka balang ba ka jing kali nam ta ka jia sang kan thai ka long shano ngin pai ha ba jing ki wan namar kata ngide ban pai shu Chris ngide ban pai shu tribe nong penim jugi Jesus Christ uta mau dong jong ka balang uta mau dong jong ka jinge sengkan thai mau dong jong ka jing ka jonga bat ka jong phi ngakan mau ye ka we ka jinge thu khana shapang jong we brio bat uni ubriu udai nong airong ye ka yeng bat ulet ban airong ya ka we ka yeng bat kata ka yeng ka long armala kani ka mala ba shapo ba kata hajrong bat u airong shatai shabar jo ka yeng bat u airong ya kata ka mala ka ba halor na shabar bat namar kata upun ka jingking bat piso thu ban pun ka jingking ti ka mala ka ba art la hapun ka jingking ka ba kham jrong bat ula kiu kata ka jingking bola sedang ban airong kata ka yeng shabar Bata hakata ka por uta udang le kata ka kam ka jong tip shu udang perkhat bat udang le ka kam ka jong ulawan we khna badang let mungki khna ke badang let te habak yu i gnu ka ba phla ki kwa ban le kata utau khna bar ulet yu i are yu i kata ka jingking habai i ta jingking i phla te nama kata to khna re la sedang mat persang i badan tu bri si jong sedang mat persang ban kiu ta ka jingking ban habala sedang mat persang ban kiu la poi hadu palat ka siteng ban kiu kata ka jingking hamar kata ka por kawan kata ka kemi jong utau khna bawan ta ka kemi kala perta itu kun balai lit kiu satu one here no na ka tu ka jingking utau ubriu hamar ba ka ta ka kemi ka perta ka ta upai upai hang dia po uye ini ni khna hang ni bat namar kata uang ya kata ka briu ka beranta kong up sngap bat ukuran hi ma u utau khna uang baba
Pai shani shajrong. What pet chete shapo? Pai shani shajrong. Pet shani shalot. Pet sanga. But kiu kita ki mau jeng kieng. But utau kena upai upet bet chete shajrong. Upet itu nong ai rong. But usdang ban kiu kita ki mau jeng kieng. Kumbo ula kiu. Namar bas dang kiu ban kiu. Upet utau nong ai rong shajrong. But habu ula pet kumta shajrong ula nang kiu hadu bun napoi hadu utei unong ai rong. But hang te hajrong do jong te ka jeng kieng. But utei unong ai rong. Ula shim, ula bat, ula ra utau kena. But ula hiar na kata ka jeng kieng. But utau kena shim don ka nuku ka jeng men sao. Na namar ula pai ula pet sya uta unong ai rong. Kalong ka nuksa na ka benta jong ka balang. Kalong ka nuksa na ka benta jong piru kum ka jias seng kentay. Haba jing ki wan. Haba ki wan ki jing tenju ki ba bon jaj. Haba wan ki jing ye kendu ki ba bon jaj. Shano pen pet. Pai bat pet sya utay ukris. Kan mau ba pidai ban long kum ma baka jias seng kentay ka ban kup kita ki jing long ki jong Jesus Christ. Ba day hang ta pinang la ban ya chaprang. Ha kata ka jing ya lenti jong pi kum ka jias seng kentay. Bat kum ka balang ru pinang la ban ya chaprang. Ha ka jing ya lenti ka jong pi. Ngi day ha kini ki singi por bangi mentaru kum bangalaong men hene. Baka ni ka balang ha besas. Ka ye kendu ye kita ki jing hikai ki ba bon jat kita ki don hagiri ki sngi por ki ba mentaru ki jing hikai ki ba bon ki khun jo ka balang presbyterian jongi ki lek ban penya so pat ki we ki kenhun ki lek ban penya so pat ki we ki balang namar ba ka jing hikai jong ka balang ka jongi ka jing hikai ka nongrem kam dan haki namar ka tangi di ban sha ban ailat ba kini ki jias kini ki jing hikai tenrai kini ki jing hikai joka nongrem joka balang ki jongi ki de banda so thiet hanga bat hapi ba haba wan ki jing ki bakum kita nginam phai shaka diang nginam phai shkamon henry bengila ban phai be shu Jesus Christ ka jias seng kentei bat ka balang ngi de ban kenmau ba ki ya ringkat ka jias seng kentei ka dan la ka jong ka benta la ka jing shakri ka jong ka ha ka balang ha ba ka jias seng kentei ka he ka san ha ba ka jias seng kentei ka la ban ya chaprang ka balang ru hang ta ka nang san ka nang yar bat ka nang ya chaprang ha ka jing shakri ka jong ka ai ba ka jing long jong Jesus Christ kin dan ha ka jias seng kentei ai ba ka jing long jong Jesus Christ kin dan ha ka balang ka jing ya bishni ka jing ya pihun kata di badan ha kata ka balang ha epasas ka basnosi ka long kata but ka jing ya arsap ka jing ya shun iwe pan ka jing iet ka jing ukris ka dai ban senshar ha ki balang ki jonga bat ki balang ki jong pi ha ka ni ka balang ka jong pi ru kumju hang ni ki parabangen haba latau ya kata kabalang hangta apesas kham tam habangi poish ka benta bakut jong kanika jing shakri ka jong ka ladengin pulie na kanika kitab jing penpau ka lenong ka baar ka dekhot ka baar do basan ngin yo baka ne kabalang apesas kam shim layai ne kani kabalang apesas kam shim la san kal shulong kum ju bad la dangin phai bad ngin peit na ka khtin ka ju ublei ngin shem ya kata ngan pen puli ya phi jing pen pau ar ka de khon ar hado san kani ka de ka khubor sha ka balang ha apsas nga itu ya ki jing le jong pha bad ya ki jing le minot bad ka jing ya sha jong pha bad ba pham la ban sha shu ya ka basniu bat phala tenju yet ya kita ki ba ong ba ki long ki apostol bat kim long ti phala shem ya ki ba lam ler bat phadan ka jing ya sha bat phala sha na ka benta ka kerteng jonga bat pham shem la sno tha yan henry ngadon ka ne ka ba persha ya pha ba phala e no ya ka jing e jong pha ka ba ningkong to kan mau namar kata nang no phala hap no bat to kala ka bamot bat to le ya kita ki jing le ki baning kong
lemda kumta ngawan kloi hapha bat ngan pen kan ria no ya ka ding pen yang syarat jong pha naka jaka jongka lada pam kala kabamon kalong ka bas ngosi habang puli sa phang jong kani ka balang ha pasas ha ka bakhadu e habaw yoanes wanra ya kani ka khubor sha kani ka balang ka e ka bang sngo thu habala tenju ya kani ka balang habala tau ya kani ka balang kani ka balang kala sedang mo ka starting ka jongka kala long ka babit ka babiang upol ulalek ban yalap ha kani ka balang ulasenya ka henry habang ipai ban ngipej na kani ka ketien ka jong ublay kani ka balang kala hapno na ka jingiet ka jongka ukres umlong shu ubaningkong jong kata ka balang ukres umlong shu ukhli jong ka balang kila shu wan jing yaseng kumtu kam don kono ka jingiet na ka banta ukres na ka banta ublay na ka banta ka kam ka jong u kalahap no na kata ka jingiet jong ublay ka jongka ya ublay ba kata kalong ka ba snosi hadu kata namar kata ka ni kalong ka jinghikai ki para banget na ka banta jonga bat jongpi ki badon hakani ka jing shakri hakani ka janmien bangi day ban long ki bayai ne bangi day ban long ki bayai sha bangi day ban long ki bayai sa bat ngideiru banlong kita ki sakhi hadu kabakot compare kumno philas dang handre ngidei ban yaine hadu kabakot haka akhir kasngi haba on thau ye ka jiaseng kan thei balang presbyterian like se hadu phinlong ko malong kan ka balang epasas haba on thau ye ka balang presbyterian like se hadu phinlong ko malong kan ka balang ne phin long kum tu kum bang yar wai man ne bangi la long gi bakhre ngi la long gi takiba ap khmi lenti ka jubab kan long hanga bat hapi hi kani ka sop team namar kata hakani ka janmit ka khot na ka banta jungi lang barok bangin phai bat ngin pet habangi kran sha ka balang kalong ningkong he yeladi bangin phai bat ngin pet sha ka jingem ka jongi ningkong shwa yeladi shimet kiyeng kisem ki jongi kabalang kiwe ki jinya seng ki baran hakabalang baro nadu ka jia seng kethei bat kum ta ter ki jia seng khna ki jia seng samla bat hadu kabalang hi baro ka we balada on thau yangi kumno on shem yangi ha ka takasngi ka bakhadu lada on thau yanga bat pi lada on thau ya kabalang ka jongi lada on thau ya ka jia seng kethei ka jongpi kumno kan long hata kasni ke bakhado hatu kala long ne em kata ka bapen pau yo ukris hatu ukris ulong ne em ukli do jongka hatu kala long ne em ka sakhi jo ukris hatu ki jinglong jo ukris ki don ne em hapo jongka ka jubam ka dai nak banta jonga bat jongpi bangin ai ka balang ka bashisha ni dei ban kan mau baka dai ka balang ka ba ai ya kan nuksa kababaha hatu namar kata khaw ba pen kot e hatu maphi kum ka balang kum ka jias seng kan thei phin long em kata ka bala khre hatu ba on thau ya phi long em ka bala bet ka bala biang ban yo ban let kum kata kan nong let kurim haba utrai bu unong penem jungi Jesus Christ unwan ban shao ya ka balang ai bu Chris undan haka balang jongi but ai be jinglong jong Jesus Christ ki jing yo i jong Jesus Christ ya ka balang kindan hanga bat hapi but ngin yai minot ngin yai persang ban pen pau ya ka nuksa ka baha jong Jesus Christ ling ba ki jingem ki jongi ki ba malang kasngi ling ba ki kam ki jam ki jing tre ki jongi but dei hang ta banginang la ban pen he ban pen san ya ka balang tat hadu bakan da poi hadu kata kajing da prenyen ukres ublay nakabanta ka borom ka jong u amen takum tu ngi la poi syakaba
ikut jangan ke program dia syua bengin ya penwai kan ke jing syakri ke jing ublay nga soba berkepari kong sekretari bat ya kabalang ladaki dan jing pan benar. Kong chairperson ngat pensoya ka program bari debat sibit hakapor hinyo baje. Rusiteng hadu hinyo baje nyo ya ka inspiration na jing sangkantai. Chairperson Mrs. H. Naitang, Pule Berduai, Mrs. P.F. Marngar, Hajing Sisha ni di Balasuhun Marthong, tambas nakajing dan kita bom lakyar ila IT no Mrs. P.F. Marngar. Lum jing aingu berpen kentang, hakapor balum jing aingu nginyo ya koyar naki jingnya sengnong syarai. Mat na hakani gajan mit nginyo ya ka praise and worship. Ya ankor kan gajan mit i masar building stone sangriang jing penbena bat jing penwai kajing aingu kabangila yo banlum hakan kapor kabamta kami sau hajar sau spa prapau kong chairperson kini kilong jing penbena hakan kapor Kum tu yo ban pendap ya kini program baru ki bede bat kini kejan mit. Ya syai kebangi ngin sami no na kini kejing syakri kejing ublay. Ngamla ban klam da ai kublay yang iwe piwe baru kinong isim benta. Nadu ki nong yalam jing ruai na kasing inspiration na kejing sengkan thai. I nong pule baduai nong penkentang kejing aingu bat kamtam ya i pastor ya kaba ila ai hangi ya kanika soptim kabadai por nakabanta jungi kum ki kon ki jong blai ya kabangin snothu kum nongin le khnang bakabalang ka jungi kan san hadu kata ka jing dap rengyeng ka jong uji sukres kadawa ngi we pi we kum ki bangai ki jong blai ya kabangin yet ya lade ya kabangin bishar ya la ka jong ka jing em kabak kumno kabangi long kanang bakabalang ka jengi kan long kata kabalang hakabau kres udap bat usan kadan kami ngin mar kata kum kikon ki jauh blai ya kabangin long kabalang kabadem diap kabalang kabapek syauji sukres hakipor baro warlangi dan hapdeng kicing ele kam tame ki digisni ki bangi em ndai tongin pek syauji su jisu nyarap ingi un aibor yang ya kabangin long kata kabalang kabanang san hagis ngi jang kecing em baro tat hadu bangin dapoy hadu kata katong kecing dap yang kajangi hauji sukres blay long ringkat pastor yang kubor kabapilawan ra apdeng jengi hagari kapor ngi kum kecing sengken thai ngim dan ban ai lede ban siu keliang ya kabapilawan bet apdeng jengi kani ketien kecong blay andrei ublay kecing suk unlong ringkat berpi unlong ringkat ikam ti jong pi ya ka mission kecong pi kabapidai ban ket kalong kabakia sungtu kam tam sya kejakan ong wei sibon kecing haban mat henrei da kecing shan ya skam ublay unyarap bakan nang roy nak wei kapor sya ka wei kapor ban nang ai pastor ya kamet kabakot kabakia ya bagi nang la ban pendam ya kikam hot kikam hikai school kalong kikam ke bae bha la dangim dan kamet ke basat ke baklan nginum la ban le hi ruem namar bang haban dan bat ki kena hakipor baro reu blay un krisyan ya i bat kum juru hagari kapor kum ke jinga sengkan thai lambat ke balang hi baro ke we i pa i pastor kani bi pastor in selek paino tang shuai kani ke jinga seng ipa da kicing kerku kerda ba ublay unlong ringkat i nado bi mi nak ni kabalang ka cingi ban poisuk hala ka jong kaying kasem kabalang ka bai dan ha ka jaka ka bai tre da kicing dar ringkat ka jong ublay asaban ai kublay ru ingi we pi we baro ki patlang ki ba sus pa jong ublay ki bi dan ha ka ni jaka bat ki ba yo sngaw bat ki ba ngap ling ba ki kor jing pensawa bat ling ba jaka di ka channel ya kabalang kecupen dan kamaki por baro ngangej bau blay unlong ringkat berpi
ba unang kerku ya kajing em kajong pi te ngin ya penwai no ya kan kajing syakri kajing ublay ha kan kapor ngin sewan pat ha kapon nyo beje da ka number jing wai ka ban riu spa lai pon riu riu spa lai pon riu ka bong trai pha manta kajing kerku ban pen kendu ngi bapam jing jong me hangi tobu bahapop ngin om yai ngom pen smart ini bayat ling bakari klau pat sai sien era ka baburam mi pastor kerpat i ka bayan pelaj yang ini nak jing kerku bat penuai Trai pa menta i jing kerku ban pen kendu ni bapo jing i jong me hangi tobu bahapo ngin om yai ngom pen smat yangi pen smat yangi bayat leng baka riklau jingu ni ai ba jing mani gospel Jesus la poi ai ki so jing pen im jong me hangi ban long kan karoi yai ne chiu nom yai ne chiu nom bat ka ba shisha yin shem Tungin ya wai no. Haka ba wai no jong ka ni ka jing shakri ka jing penan buram ka jongi ka kerteng ka jong me. Kam tam e kum ki long me ki kun kan thei jong ka balang Presbyterian hang ni halak se. Ngi da dwai atrai ba men isnei ban pelain da ki jing kerku ki ba bahatam e ki jong me. Ba to da ai ru ba ka jing ai e ka jing uturai bu nong penem jongi u Jesus Christ. Ka jing ba ka jing ublay ba ka bam jukon ki ba bam jukon lambat ka jing slok ka jing pensat bor ka jing mesim khoi ki jing kerku ki jing rarikat ki jing alam jong ki lai hu ublay ki na lon lem lorikat ba ka jia seng kan thai ha ka ni ka balang ba ki nang la ban ya chapran ka jing shakri ka jong ki na lon lem lorikat ba ka jia seng kan thai ha po jong ka assembly ba kiru kum ju ki nang la ban shakri ka kerteng ka jong me ki na lon lem lorikat ba ka ni ka balang ha ni ha like se Pemakaru kin kutrai kanang la ban sakhi ka kerteng ka jome hoi kin alalem no rekat ba kiriu khoi ki ban hang ni bat hakaleng satlak ka per thai menta shka ta ki bam bam jukot ru amen